kublay piga pepet ya kane ku video ha kane ka channel utip lang channel parlok mentang nura syapi ya ka kerwa jong uwe neki member jong ka sang VPP ubaju sengutenat ban ajing mut lane ban pensyai syagi pajba kum juru na benta ka sang VPP ude urang ba ubang jutip kum umadia lalu ula ong kumne ki pajba kabri uhnyo trap ngila jet ya UMP ka VPP sengau bah sange ka knyum balai ba uyang neutral ha ka budget speaker syania ha ka jing start kinong alam kata kalabiang nai pen kingkli yalade kito kiba anti VPP aikin mat wiar aikin batai start aikin kenok man kasngi namar kata kadai ka kamram jongkihi ban wo dau ban penhiar te ban tan arsut chaktiban ya ka VPP ken mau tangkane ka wei ba UMP ulaklei syanga syapi aban dalele ru em nganom syat kelayapi kata kalabiang ban syania teli tela ha kejing start jong kinong alam mangabat mapi ngin fokus cua menta kumno bangin penjok put biang ia ke VPP ha kane ke MDC election ban longshan kumbang ila penjok ha ke MP election Syadelhi I ha kinong alam ban yalam yangi kipaj ba nrei mangi ngin kham concentrate hangni hajela shua kene kade kerukom kumno ngin terilang hapdeng upaj ba bat kinong alam ka parti perlo kene kade kerwo na umadia lalu ia ka bu ulai na benta kinong kersan jong ka VPP ba kinong sengau artatin lane kinong don kano kajing knyum ha kajing im kajungki kumba pila syania ha kane ka MP election syania haki ha ka MDC election bat kum juru ha kiwe ki election perlo na benta kiwe pat ki video wat klat bang subscribe ya ka tip lang channel kublai syukur